ki shipau ngut ki pastor ki barus pak tam haga perthai ngan sedang ya unembar uba shipau hadu unembar ubanikong unembar shipau ude pastor Yunus Angel une udan hapo jonggri zimbabwe bat hapo jonggri United Kingdom lani UK udan ya ke spa ka phau ka balong hadu kumba san phau million US dollar ka kerteng juga ministry ke jong u ka dei ka Spirit Embassy udan ru ya ki security usa haga ying kesam ke badon ya ki lat jiata ke babyang bha ubat ru kum urong kitin sim jonggri Zimbabwe nembar khandai ude pastor Matthew Ashimolavo une udan hapo jonggri UK bat kari Nigeria udan ya ke spa ka phau ka balong hadu kumba shi phau million US dollar ka ministry ke jong u kari ka kerteng ka Kingsway International Christian Center layada ya u da ka kinhun security ka tip da ka KICC lani kata ka Kingsway International Christian Center ka wadon hapo jong ga nongba London bat ki don ru ki private security ki jong u habo ai jingkren hangno bat hagba uyat uyang hangno ru number pra udu pastor TD Jacques uday napo jonggri USA udon ka spa ka phau ka balong hadu kumba ar phau million US dollar ka ministry ka jong u ka de ka kertang ka Potas House udon ru ya ka kinhun security kibala dep ban pentebit kerpang kibala pahara bhai u hapo jong ka yingmane ne hakinu gi jaka ya ka u a jingkran bat haba ulet wan sekinu gi jaka hakalang sodong jong ka prothai number new de pastor Creflo dollar une ude na po jonggri USA udan ya ka spa ka phau ka balong hadu kumba ar po new million US dollar ai ka kerteng juga ministry ke jong u ka dei ka World Changer Church International udan ru ya ki security ki bekerpang bat ki nong pahara haga ying mane ke jong u udan ru ya ki security haba ulet cheginu gi jaga lane habo ai jingkran pajba hangno ru number 1 ude u pastor Joel Austin napo jonggri USA udan ya ka spa ka phau ka balong hadu kumba chispa million US dollar ka kerteng juga ministry ke jong u kadai ka Lakewood Church udan ya ki security haying mane hapo jong ka Lakewood Church ka badai ka wei ni ki ying mane ki ba hatam hapo jonggri USA bat man haba ai jingkran ki bor yada ki dei bandon hakti hakjat jong u bat haba udan haginu ki jaga pat baru ki don lagi security ki bala bot kerpang yu number san udai u pastor Chris Oya Kilomi une ude dapo jonggri Nigeria udan ya ka spa ka phau ka balong hadu kuma san phau million US dollar ai ka kerteng juga ministry ka jong u ka dei ka Christ Embassy Lob Wall udan ru ya ki security iskat kiba klan bha hagba ai ki jingkran haginu ki jaka bat kum juru haga jaka sa ka jong u number saw ude pastor Benny Hin napo jonggri USA une u pastor usa hapo jonggri USA bat hapo jonggri Israel udan ya ka spa ka phau ka balong hadu kumba ru phau million US dollar ka ministry ka jong u ka de ka Benny in Ministries udon ru ya ki security ki bala ban bat ya ki teriada ki babut ru yu hawo le keleng saudong jong ka perthai uneu pastor la yo ru ya ka jing pahara ka ba perking hadu kata haginu ki jesang yalap ki jong u haba u upenlong udai VIP haba poi haginu ki kat lingsun jong ka perthai number lai ude pastor Pat Robertson napo jonggri USA uneu pastor ula khat no house nam ar hajar arpulai udan ya ka spa ka phau ka balong hadu kumba chispa million US dollar ai ka kerteng jong ka ministry ka jong u ka dei ka Christian Broadcasting Network lani ka CBN udan ya ki security ka perking pha hapo jong ka headquarter jong ka CBN upendon kami ki nongbot jong u haginu ki jinglai yalap lani ki jinglai kran patba ki jong u number R ude pastor David Oyadepo une ude napo jonggri Nigeria udan ya ka spa ka phau ka balong hadu kumba chispa san phau million US dollar ka ministry jong no pastor kare ka kerteng ka Living Faith Church Winter Chapel udan ya ki security ka klan hadu kata ha ka jaka ka u ude ban ai ka jingkran haba ulai chikinu ki jaka la kar saudong yu da ki nong pahara ka klan la pahara yu ha ka jaka sa ka jong u la gade hapo jonggri ne haba ulai jinglek sabar jonggri ru bat number neng kong ude pastor Kenneth Topland une ude napo jonggri USA udan ya ka spa ka phau ka balong hadu kumba lai spa hadu new spa san phau million US dollar ka ministry ka jong u kare ka kerteng ka Kenneth Copeland ministry une u pastor udan shibun ki private jet ki jong u haba ulet jinglek hakeleng saudong juga perthai ki bukan thok ya ka Gulfstream 5 ka we ni private jet ki jong u ka ba u ju pendon kamha
haba ulit uwan ceki weipat ki jaka ka khrdop ying ga jong u ka badon hat Texas la kerkut ya ka tang de ki bor pahara ki ba khlain ba haba ki don ki nu ki je sang yalap ki don ki bor pahara ki ba bne hadu kata-kata lani ha ki nu ki jaka ya ga kenet goplan udan ha ka jing pahara ka belong ka ba perking hadu kata-kata kumta ki ne ki kerteng ji ki siphongut ki pastor ha ka perthai ki ba yo ru ye ka jiada haba ki le keleng lani haba ki a jingkren ha ki program ki jungki lada kat ki pastor ki bru ki ba ble wa khat ye ki bakin syakuri ye ka kam kan haban bo ye ki bor pahara kat ni bat ki ba don ru ye ka spa ka phau ka ba kat ni hatu kini ki bor ye da ken la ne am ban yada ye ki ayu pi perkhat saphang jong ki pastor ki ba haban ai ka jiada kat ni ban ya lap ye ka kerteng ka jong blai dei hang ni ka perthai ka pe de ka jing adatin ban yo i ba kat ki pastor ki dang bo ye ka jingsania jong ki ha ki security guard bat ha ka jingdon jing am ga jong ki ayu pi perkhat hatu kini ki jingle ga jong ki dei ki bo blai u sngob ha sakaman khoblai sibun tat hadu bi kan du ha ka wipat ka video